Kubleshibun ki followers mo lani ki subscribers lani ki beri ki barang pet thmai ya khani ka video ki bom ithu yanga ti nga kerteng kendrik ti la it's been a long time bangam ju upload photos upload videos yo mo namar banga bun kam banga seng kam lo jong ti nga penyat ya ka online business jong lo jong mo ngadi badi kini ki physical products ti ngadon ru ya ka dukan na hanya nyung mer operselong ti nga skwa ban ya share lang mo kini ki ba pek ya kani ke video ki types of challenges ki ba fin face la da firon kini ki online business mo especially kini ki physical products kan number one challenge deh ka ba fin face deh kan deh hakilan supplier fi hab yo ki supplier ki ba biang namar da film yo ki supplier ki ba biang am fin sha thok fin sha syukur hakilan pisai ko manga personally ru ngalos di ki pho hajar almost live pho san hajar ngalos tang haki banga sha fake nga sha fraud haki supplier mo ti kata ngam ku araban jai official ya belong very careful ti kan number 2 bat kan dai haki lan hiring ti lada film yo ki kena ki bobiang ki bom ya habat ka jinglong jong fi bam ya habat ka values jong fi ka jinjar ha bo film yo kena ai kan ti fi hab nang ha haki lan hiring iru kata ka challenge bo film face te kan number 3 bat ka challenge ka bo film face kan dai haki lan customer fin fesu ki customer ki bathak ki basukor ai mo especially kumini ki badele kini ki online physical products ai mo ngidang de ki online local entrepreneurs ai yang patla than ban afford ya ka COD na kadau yu namar bun ki customer ki basupha ora ya katiar kom tu teng ki klema kor kim sim ra ya katiar kim pick up ra ya ka phone call ai ru ti fin loss ki bai kali kan loss ka pot jong fi ai ru ti ka number 4 pat ka challenge ka ba fin face kan dai ha kalan ka help namar hakane hi da fi mut iban sang ki kam la jong ide usually fin da la da fi klat ban take care ya ka help la jong am fi la ban yo pang ro ya la jong ai takara fi hap kan mau ban take care ka help wan long ko malong manga ngala long overly obsessed adu nga yo pang ro ya la jong apu ya stole kita kiri ki sacrifice ru ban ba fi hap nei ti ka number 5 pat ka dai what expect ra ba kan don work life balance ha ka jingim jong fi por fi dang sedang hi ti mut fi hap minot be na do dang step ado da mid kar arship je arbajiru mut fi hap full on fi hap trish tombe kata bot kan long be ado arsnam laisnam ado sausnam ru continuously kan long be kum dawe ti kita ki challenges ki ba fin face as a entrepreneur ma kalong no kita ki kumanga ngadi ba penya ya online business ti kita ki challenge manga face manga ti lada fi kwa su kum kini ki jat content ne ti fila ban subscribe ha ne ka channel jonga ngarang post su ye ki banga face ki mo ki banga ma manga tangkat tai kulish mo